Musumbut Menteri Rangba ka jela bat nong yalam ka NPP uba senyau phalang dhar ha kesngi balang ulo penremjur ia ka jingkren badang sien jong presiden ka WPP uba Arden Milar basau yomoj baong ba kami khala yaru ka don kam ya ka jingiki ka baya serim kum bacia ha Bangladesh nga premjur ya kum kane ka jingkren ngidai kinong yalam badon jingkit khli jong ka jela kum unong yalam ka jela kadai ke kamram jongi ban pentikna ya ke jingsuk ban jingsngan bahkan don ha ke jela kasuk kasan ha jela kadai ke bakongsan ong uba senyau ha ngatharai ba ki paj ba ke jela kim kwa ya kum kini ki jingkren bakin mi na kinong yalam san perthai ke jela ngakerpat ya barok kinong yalam bat ki samla bakim dei bandon ya kum kani ke jingmut jing perkhat dongin persang bantai ya kecela ladang ngila ngikwa banrat tengkong ya udrok skikam beman kadai ke kamram jongi ula banrap uba senyau ha ulong banong bangi kwa ya keju kerkom yeki kumbajia ha Bangladesh ngam tipsu unong yalam bakumno ubakwa ba kami khalaya kan mat ya keju kejinglong jingman kum ke Bangladesh ha ka weibat kaliang uba senyau halang dhar ulai thu lupa ba ke kongres ke badon ha kaliang persyak kan sejak kerteng nok shin ha ke jela Meghalaya haba kren syakilat pathai khubor ha ke sing balang uba senyau ha ulo kren ia ke jingwan yeso dang shin ki lai ngut ki MLA ke kongres sya ke NPP badong kapau kumba kaya syata shin ke kongres kan sejak kerteng na Meghalaya kum unong yalam barim ke kongres uba senyau ha uong ba usim rai ban mi no na ke kongres ha usnam arajar khatnyeu namar ke jingtip batikna ba kani ke parti kan sangam no balai banga yasokno syaka NPP kalong namar bang ngatip bak kongres kan sangam bat kajing antar jonga kadai ko biang pha bat le sing ngaladai kumta ha war hajar khatneu arjar khatra ngala yasok syaka NPP namar ngatip ha kadai kapor bak kongres kan sangam no ha kano kapor ulong uba senyau ha ulong ba kilai ngut ki MLA ke kongres kilawan peniaso syaka NPP ha kapor ka biang pha haba kali uni unong yalam ke NPP uong ba ka parti jong u kalong ka bakloi ban priang ya u presiden ka kongres bat MP barim ka shalong uba Winston H Pala sya ka sem jongka lada uwan ni priang sneu pha ya u halor ka jingkeno uba pala ba ka NPP kal pendon kam ya ki pisabi an ban be thong ha ka ban thit ya ki MLA ka kongres uba sneu pha ulong phila ban kali na la ki jong ki MLA ka parti ki balawan yesok syangi ngam dei ubriu ubadai ban kren halor kani ki MLA jong u ki lapen pau syai kedar ha kasni bakiwan yeso ba kara jong ki kadai halor karoi kapar ula ban keno hanrei ke jing sisyahi kalong ba kadai ke bom don nong rim POE ki dei ki nong thau an ki yang na ka banta karoi kapar kumba ki lapen pau syai kedar ha ki lat pathai kubor uloong ha ba banrap leksi ki le yoi ya ke jing trikam jong ke sarkar ba kadai ke babiang pha kani leksi kadai ka wei kadau ba pelong yeki bandrung sya ke NPP ha kaju kapor uba senyam ha ulah kubur ba ke sarkar kamla ban ais kim palat sya barok ki konstituensi hanrei ulong nila persang kum ke sarkar ban le ya ka ai ke babhadu omdon ka weru konstituensi ke bayok tam ya ke roi kapar hanrei kum ke sarkar nila persang ban ai kam penroi ya barok ki konstituensi